kublai fibro sai simpat kamiet besuk kuman ti menta kadi kajan miet singi ublai kajan miet singi sonde ti kajan miet besuk kuman ni fibro kamiet besuk kuman ba nginyo ya kamet kebot bokot pakya nginyo ya ka jengkot jengkia nginyo ya ka jengkeman bat ka jengsuk ka jing im jungi ka ba mana ka singi ti don tangkawe ka ba ngidon kam ngadon kam ban pasat jingmut ha iwe pi iwe ba pet ka ni ka YouTube channel junga ngan ong bor ha ka jing im jungi bat ha ka jing perkhat bat ka bor sngutu bangi ngidon ba mana ka ba ngi para brio ngi trikam trijam bursien ngide ngimde ban bi than ladang ngi bi than takamut ngi sya thok ti ngi sya thok kru namar bangi bi ti habangi bi ladang ngi sya thong ngimde ban dompan balingin dom namar bangi bi ngi sya thok ti ngi sya thok kru namar bangi bi ti de bangi bi bangi sya thok de ngimde pat ban dom me kata namar bele habangi ngi sya thok kadon kam pat ingi bangin sngutu bat kadon kam hiru kumno ba phin ya hakalenti ke jing sngutu bat kumno ba phin kyar na kata ka ek ba phin sa sya thok bat kumno ba phin im ba phin sngutu ban lait na ke jing sya thok ti hangni ha perthei ka jelei plat tang da ke jing thok bat ke jing syukur bat donru kibrio kiba kis daka sngap ye karmeng sentur baki kikran ngisngeo bha thik kumbaki nget blai nadu kaman sim nadu ko donut jongki phause kinang thok bat ti kidan ru kiba ong ba ngi thok ban im kum kata kamut lada thok te im ti balei ba haka jing im jungi ba mana kasi kamut habangi trekam tejam habangi sya thong ngisngu bitar bha ngisngu dom bha handrei balei pan haperthei kamut kajelei ban da kajing thok nadu basdang hi kajing thok kadon rangkat bat kajing bha dena kata daw ba kajing thok hi kapan sniu ki imlang salang kajing thok hi kapan le ye ki kam ki basniu ki ba ngimde ban le mantala da ngia keren ya ke imlang salang jungi lada ubri wanabar wan thok yangi tingapan ngan li thok gi opera jat prakhong la jong ti kataru hadin pan wal dangi latip ngang la sya thok handre ngali thok kelapan ya ki prajat prakhong la jong lani ya ki prasnong prathaw la jong lani ngali thok kala ya ki pramarjan marpa ti nda hadin nda latip kamut upun but nampan yaw taw bri wanabar phausi ka basniu kalong bet nangi hi namar ba ngi pun su thiet ya kata jing thok da ka ba ngi selalang bat ngi sngutu lang bat kita gi bri wanabar ban thok yela ka jat ka khong ti haka jing im jungi borobor ngi di ban long ki brio ki bastan bar ki bashamphang ti ka jing start ka jing shamphang umdei manga bastan umdei manga bashamphang ngan ong ngi phi bangi pasat lang ya ka ke jingmut ka ba kadon ha ka jingmut jing perkhat junga kat ka ba ngasngutu ban kat ka ba uble terkenrat hi ula ka jing im jungi ti ha perthei ngi im tang jing thok suda bat kamdon ra ka jing le hok bat borobor la de phi kran ya ka hong ngang ong be yaladi ngamde ubo hok ngamde ubo hok ti namar ba ngade ubrio ngam tip hiru ka hok ne kapam ti hendre ya ka banga sngutu ban nga perkhan ala die ba kalong ke badai tingali ke badai da sngutu ba ka baklan ni ka sniu te nganom le shu ngam tre ban le ti lada ngi manta habangi perkhat ya ka ke ba ngi sngutu ba kamlong ka ba bha ti ngi haban sngutu hin ala die kumno ban kiar namar ka man sim jungi hi ke bisharingi ke jingmut jum perkhat jungi hi ke bisharingi ti balei ba bunsin ngim semla sngutu ya kata namar balei bangim don ni ublei ladang ngidon ya kata ka jinget blei ba sisa jungi kamut nginom le hiru ya ka bomdai nginde tangai ka badai
ke ba ublei usngo bha tidi nak takata ba ha ka jing em jungi ke bangi kendu ha kani ke perthai ngidap tang daki ki jing ke bangi kendu nak kapor sya kapor ha bangi kendu ya ki jing nak kapor sya kapor ti wal dang khuslai ngi syania a kita ki an perthai ngi syania a kita ki jing lam brio babun jat ki jinget brio ki babun jat ki ba teng teng kapan kelumar jing mut namar uwei ong dokum wei ong dokum wei handre ha ka bakut hi tang hau blai pi apa namar balai ya ka ek ba ngi hi para brio ngi syukur ngi thok ngi le ikinu kinu ki kam ki ba ublai umsngo bhala ni ka ba pen sngo si ya para brio ru handre ngim sim la khen kata ngim sim la khen ngim sim la khen kor ya kata kamut ka jing thok para brio ladang ya thok ru ngi long melen no kamut ngi sngo bha kamut ban ya tim ban ya mai ban ya kran ben yenu kamut kata ka de ka jing sngo brio ka ba ngi da sngo hun hiru handrei ngan ong ipi ba ka jing thok ka jing syukur kala bam krun ya ka jat bin riu jungi kala bam krun ya ka long brio man brio ti bun sien hi ha ka jing sha thok kamut mi ki ki ba hadin habut ndangi latim kilong di basngo si ki pen sngo si ki imlang salang jungi ti bun sien ha bangi perkhat bha ya ka ba ka bangi nginom sha thok ti ngi de banda perkhat bha shua ke shua bangin le shua bangin kam shua bangin sngo thu ti ngi de ban perkhat janga shua ap shua pet banya shua ti da skap thu shua kam de bangin rai karki ya ka no ka kam shua bangi ngin le lani ka ka bangi ngi de ban le ngi de banda pet bha shua yo ngi sha thok lani yo ngi bakla ti menta ya ka ba ka jinglong jingman jungi ba bun sien hi bangin pen bha ngimla ban lani ba ngin ai jingmut ngimla henry lada ngiu i pan ya kanu ko ba tang singkran kamut ngi kloi ban bisar ban ngi tiplut ya kata kamut ngi dap pen i hiru kata ka jinglong jungi te ban batai ba uta ulong kumta te ba ulong kumta te bangila dap tiplut te le thik kumbaki don saki satar hatu dale hak kibor jong ka an hakmat jong ka an phila ban saki phila ban pen improve phila ban batai ka man sim ba don ubrio po hapo ka man sim jung udan ni ka ba bhane ka basniu phila ban khlong yo donut jung ubrio pen i sabar ba ubhane usniu kata te kamla ban long namar amdan nangi weiru ubala ban tip ya kata te henre tang ublehi ubala thawe ya kani jing em bala thawe kani ka man sim utip khamba banyangi ubrio babatai lapla eke baro handre habang yu i ba kano pat ka basniu ngi hab ban keren ya kata ka jing sisa ka banging yu i ba kasniu lada ngim yu i ba kam kalong ka babha tingi hab keren ba kalong ka babha ngimla ban ong ye ka babha ba kalong ka basniu bat ye ka basniu ngin ong kalong ka babha bat ha ka jing sung thu jonga ka basniu te ka basniu ka babha te ka babha namar ba ngangam la ban pediang ya ka basnio ban ong ka babha tang bala ibut bun pat lang henry kanang la banga syong marwei ya ka banga ni kersum lang wat ya ka babha ngin ong ka basnio wat ya ka basnio kin ong ka babha tang ban ye bun pat ngate ngam tre ka bha banga long marwei ka bha banga yap marwei kam long pher yang namar bali bo ublei don kan tang ma u hi utim ti dena ka takataw bangin long kibriu kiba scam haka jinget jungi ngide ban ai no e kaman sim jungi shu ublei namar de ma uhi ba ai ya kaman sim jung u bangin em hakanik sta perthei bat kata ka jing ai jungi ya kata kaman sim la ne ka donut jungi shu ublei kalong ben na kan benta ka jing eman sim amde na benta jung ka do kani bar khot bangi kran ngi khana bar khot ka jing le jing kam jungi kamut kai baro ka bangi ngi le te kamut hakani perthei bar khot ngi kibriu ngi tip Henry babun hi kinom saki lada phile ke babha kat opinang em hang ni sa pertai kini wo kjat ipi Henry nda phila yap kin sa temot te de na kata ba ai ka man sim jung phi show blai
khanang ba ublei un penya ya kajing im jong phi kani ka perthei kat be phinang sa kani ka perthei namar bali ndalayap kani kamet jong phi ntep akhandeu handai kam sim kali phai chalo trai nong thang te de na ta kadaw ba bali ba ngihap ban kran ya kata ngahap ban kran ya kata ban pun thu lani da kidon kiba wodong wo nia lani kiba ngomong per ya kata kamut namla bani handai ngan ya kran ya ka ka bangang di ban kran ban ya ka ka badai bat ya ka ka bangang sngo wi hap bakalong ka basisha ngahap kran ya kata ti handai ya ka pat ka ba phim sngo wi hap ti wat pediang berat no kentat no kata kalong jing start jong brio ya ka ba ban ya ka basniu berat ti kum ka jing long brio ngidap tang da ka jing duna handai mnom don manu manoru wa byang lut adong chodong handai haba ngiduna ti ngisngo thu ba ngihap bandon kam ya kata ka jingwat benya jungi lani ka jingduai jungi ublei bangin panmap ya ki jing duna jungi ki jing le parat jungi ki jing le sniu jungi kamut maru ublei ui ngi ki brio wal da ngim ui para brio ru ule ayu handrei nginang len yo para brio handrei yo ublei tingim la ban len te ka jing thop jungi ublei kamut ka kapan sitom ya ka jing im ka ba ngim shemla ban ui pan namar ublei upen sitom daki ki bangi ngimtep ngimla ban ui kanwan ka jing pang kanwan ka jing sitom ha ka jing mut jing perkhan teng kanwan ro ka jing pang ha ka do lani ka jing pang ha ka jing bom hun ka man siam ka jing bom suk ka man siam ti de na ka daw ba ngi hap an aingu aidam yu ublei trekandat ban ngim de ban thok yu ublei ngim de ban thok yu ublei ti de na ka daw ba yu ublei nginam la hiru ban thok dari le bar ka jing thok jungi kamut ya ka ni ka ba ka man siam kali ublei utip handai ka ka ba pikiran kamut haki para brio lada pikiran ni para brio kan no le pidarap job lada kani ka jingkran jong pi kalong tik da ka janli na da kot sadaru handai ka man sim te ublei ui utei utip te dena ka daw ya ka ba ka man sim ka don handai ka myang sentur ka kran kumbai handai ka man sim ka don kumbai te tang utei nong thau hi watip ikata ti manta ya ka ba piyo sngo la ne piyo jingmut na ki jing batai langkot ki jonga ti priang ya ka babha berat ik basniu nomar ngamdei uta uba ngatip lu ki baro handre kani baro khot ka de tang ka jing maya ka ba ublei terkenrat hi u ai lani u phasiaw ha ka jingmut perkhat jonga bangan pasat kat bangala bat kot la ibor kamut ka ba ublei terkenrat hi u ai la ka jong ka bor sngu thu ka ba ngi mala ui po ui briung ngidon la ka jong ka bor sngu thu ngidon la ka jong ka jing sngaw de na ka daw ya ka ka ba ki pi sngaw wi ha ba ngialong ka ju te priang lada kamlong pede ka ba ngialong ka ju la ni pi sngaw thu te kamut breno kanta no kamper ya kata te mentangan puliano inaka kitab jong u isayahi kalnong balai fuar kalnong balai fuar ngan pulia tangka dekot ke banangkong hadu ka ba pra ka jing bha us iem hakmi us iem hakmi us iem un sensyar da ka hok bat kirang ba us iem ken penyat kat kum ka an uwei pa uwei un long kum ka jakari na kali kum ka jingka na ka eryong kum ka wadu ha ka jakar khyang kum umawlong ubaka sterngiu ya ka khendeu ka pathenrang kum ta ki khmat jong ki bayu kin om khabrip bat ki skor jong ki bayu asngeu kin sngap jeriang kado nut jong uriu thurmur kan sahikai banle da theu bha bat uthli jong ki bathlun un sapadia sai kedar ya ubi an amnyau bakhra batrishu ya uriu salaki an ong ubadan buram naba ubi te unkran khlebit bat uthmu tang banle kamboman tang kumnu banle bomhok ban kren khoi persya ya utrai ublei ban yo pensya jing it ya ubathan ban a jing di ya ubasliang uriu po jaj upenon kam tang kibuj sniu uthau buj tang ban yo le daka kumno ban penjot yo ubaduk da kitien lamler wat ahba kania ubaduk kalong kebadai handrei uriu don buram umut tang ya ki badon buram bat ule don buram kat haba ule kani kaktian ublei ngasngu ublei
ti yaki kiba piyo sngo na ka kitab jung Isaya kalinong balai puar ti perkhan puson yaka kiba ka Bible ka pensngo hangi bat yaka kiba ka ktien ublai ka hikai yangi ti ka jinget kaba kalem kikam kalong kaba ma ban kanong kanong kujait benriu kabadon ni ka an lajong kamot kadi kujait benriu ba im lada kanong kanong kujait benriu kabomdon ni ka an lajong kadi kujait benriu ku bayap ti kumta haka imlang salang jungi tolong borobor kiba syampang tolong borobor kiba stan tolong borobor kiba ye iwe ti tangkini kentien kublai siboni fibro